Nakadaw ka jing sniu palat ka surok ka papenyaso sya kisnong kaput ka Meghalaya bat Asam ka kunhun kirang ba snong kilami semnon banit jurep bat ban penpau ya ka jing songkia ka bajur halor ka jing sya ino ben haka sorkar jala ka baklem maramot syu ya ka surok bar ka jing epat kalong ikibai ba nong song snong kane ka surok ka bakirang ba snong kila hiar ban jurep ka dei ka surok ka papenyaso nanongpo umden bat ban mi pat sya Sunapur hajala Asam bat da kispa teri kisnong hasilinter kane ka surok kimat ka jing e nakadaw ka jing sniu jong kane ka surok. Kini kirang basnong ke balahiar benjurip hakalama jongka sokhoi kuna area Interstate Border Development Organization laneka SAI BDO. Bat lengba kane kaseng kilarai ban yakun bandawa naka sorkar makade ban maramot no yakate ke surok ke bagi paiba kilamat ke jinge. Yakane ke jurip layalam da urang basnong ka paham sobar baru baderu sekretari ka SAI BDO uba Lawrence Nongrum. Bat balasan ranru da kirang basnong jongkiwi kisnong. Nakaliang uba Lawrence Nongrum, ulaong bah jing sisa kane kasurok kadang day kasurok ka ba empat da slam ban siang rong langba ka skim jong NEC. Henry nakadaw ka jing bombyang ka jing siang rong tang hapo khendiat snem kane kasurok kelas new ba ka jing epat kala day ki ba nong sosnong. Ula pempauru ba kadaw ka ba khmat kalong ba kane kasurok kelas new ka day na ka jingyat jong kitrok deuyong ha ka portalang ba kidon ki benta jong kasurok kumba ar kilometer kelas new sebab pelat nakadaw ka jing petrei ka railway station harong hana. Hakaba ka company ka bantai ya kate ka railway station kala penungkam lagi kali ki bahe hakaban kit jingkin hadu ba kate ka surok kala sniu seba palan nakaliang kane ka senjuk jong kirang basnong kilarai bandawa na ka railway ba kade ban siang rong no ya kate ka surok balas sniu na kadaw ka jingsna ya ka railway station ba ka surok kala jot balada ki bor badipe jong railway ki maramot ya kane ka surok nakaliang ki paiba kilarai ban persya bat banom ailat ya ki kali ka railway bakin penungkam na kate ka surok. Cucuru halor kane ka jing sniu ka surok nakaliang ka ne ka senjuk ka larai ru ban ai lengba ka jing tho syakatnat PWD marwat syaka sorkar jela ban dawa maramot no ne siang rong no ya kate ka surok mat kum kinong lam snong ki khmi linti ba ka sorkar kan thawi kilat kilinti na kamanta ki jing kam ba khmat jong ki pai ba yau surok bobiet bobiang nakaliang ka sai BDO ngila yakren menero haka meeting balada ka railway department ngimong bakan snabar ko henry ya ka ke ba ka railway department kala penjot kade ban repair no mentah-mentahi kari ke jinur kam balada ka railway department kamle ya kata berkan wan biang sa jisen bantre ya kam ngimben se nakaliang ngaseng ban sim daki we pat kilat senjam ban persya